Da ki ksiar ki rupa noh synñiang ki kynthei nong Iran ban ïarap pisa ïa ki lehnoh Hezbollah. Phah missile bad shipai ka Amerika ban ïada ïa ka ri Israel. Kat nang jam ki sngi bad ki ïa kiba bun na ki khmat bad ki shkor ba lorni jong ngi ba kham bun ha kine ki sngi ngi ju pynphai ïa lade sha ki bynta jong ka ri Israel. Kumno ban ïoh jingtip ïa kaei kaba jia bad kaei kaba long namar ka jingïakhun jong ka khamtam bad ki riew king atiar kiba kam ïa lade ba ki dei ma ki kita ki kynhun lehnoh kiba khlaiñ bor tam ha kane ka sla pyrthei. Bad ba ki da don ruh la ka jong ka sorkar jong ki kiba kynthup ïa ki lehnoh Houthis, Hamas bad ka kynhun lehnoh Hezbollah kaba la pynpaw shisha ïa ka jingkhlaiñ bor jong ka khamtam ha kine ki sngi namar ka jingdon jong ka ïa ki tiar ïaleh kiba ïadei bad kane ka pyrthei bad ka juk kaba mynta. Kumno ban ïatynjuh bor bad no bad no. Kaba kham sngew thamula ka long ba katei ka kynhun lehnoh Hezbollah ka dei ruh kawei na ki kynhun kaba long kum kawei na ki political party hapoh jong ka ri Lebanon. Namar ka don la ka jong ki nongmihkhmat jong ka sha ka sorkar. Bad ka ri Lebanon kam lah ban pynlong ïa kano kano ka jingjied nongmihkhmat ne nongïalam hapoh jong katei ka ri khlem da ïoh ban ïashim bynta lang ka kynhun lehnoh Hezbollah. Kumta ngi lah ban kdew shai ba ka Hezbollah ka dei shisha kawei na ki kynhun lehnoh ba khlaiñ bor tam ha kane ka sla pyrthei. Haba phai sha ki bynta jong ka Beirut, mynta katei ka jaka ka la kylla long kum ka madan thma bad da ka jingtdem suda ha kine ki sngi namar ka jingtur ki shipai Israel. Kumno ban ïoh kthong ban pynlut syndon ïa ki dkhot jong katei ka kynhun namar ka jingpyntrim jong ki lyngba na suiñ bad napoh ryngkew, lyngba kita ki thliew ba la sam lyngba napoh khyndew bad ban pynlong jaka rieh jaka buh tiar bad tiar ïaleh ban pyntrim khamtam ïa ka ri Israel, khamtam hadien ba ka ri Israel ka la ïoh ban pynïap ïa u nongïalam ba ha khmat duh jong katei ka kynhun. Ha kaba ka jingïaleh ka la nang jur shuh shuh lyngba ka jingïather da ki missile bad ki bom kaba mar ka liang. Mynnin ka sngi la ïoh jingtip ba ki Hezbollah ki la pyndonkam da ki drone jong ki ban bom ïa ki bynta ba don ki shipai Israel. Ha kaba saw ngut ki shipai Israel ki la kyllon ïap ha katei ka jingkhyrwit ki lehnoh Hezbollah. Lah ban kdew hangne ba ka jingsdang jong ka jingïapynibor ka dei nyngkong hapdeng ki lehnoh Hamas bad ki shipai Israel. Hynrei namar ba ki lehnoh Hezbollah ki dei paralok bad ki lehnoh Hamas, ki la hap ban ïarap ïa ki, kaba la pynlong mynta ban khie sa ka jingïaleh hapdeng ki lehnoh Hezbollah bad ki shipai Israel. Haba phai sha ka jingsdang ban pynibor, ka ri Iran kaba dei kawei na ki ri ba kyrshan radbah ïa kitei ki kynhun lehnoh, la ïoh jingtip ba ki riew kynthei kiba im hapoh ka ri Iran ki la noh synñiang ïa ki ksiar ki rupa jong ki kum ka dak ban kyrshan pisa ïa ki lehnoh Hezbollah ba kumno kin lah ban bteng ïa ka jingïakhun pyrshah ïa ki shipai Israel. Haba phai pat sha ka ri Amerika kaba dei kawei na ki paralok ba ïajan bha bad ka ri Israel naduh ba la sdang ka jingïakhun, ka ri Amerika ka la kren shai ba la ka long ha kano kano ma ka lynti, da lei lei kan ym ïeh marwei, hynrei kan hiar ban ïarap beit lyngba ki tiar ïakhun thma jong ka ban pynpoi sha ka ri Israel. Khamtam lada ka ri Israel ka shah ban hiar thma ha kano kano ka ri jong ka pyrthei. Hadien ba ka ri Iran ka la siat missile shapoh ka ri Israel kum ka dak ban pyni ba ka don ha ka liang jong kitei ki kynhun lehnoh, ki ri ka pyrthei mynta ki la sdang ban khoreh namar ki tip shai ba ka ri Israel kan sa pynphai beit ha kawei ka sngi bad kaba lah ban wanlam syndon ïa ka thma kaba don bynta lang da kiba bun ki ri. Ka ri Amerika kum ka dak ka jingkular shai la ïoh jingtip ba ka la phah ïa ki missile ba khlaiñ bor jong ka ba la tip kyrteng kum ki THAAD, kiba ka jingkhlaiñ bor jong kitei ki THAAD ki long ka jingïakajih bor bad ki missile ka ri Russia. Bad ym tang kata, hynrei ka ri Amerika ka la phah ruh ïa 100 ngut ki shipai jong ka sha ki bynta jong ka ri Israel kum ka dak ka jingpynkhreh ba lada don kano kano ka ri kaba pyni bor ne wan ban thombor ïa ka ri Israel, ki shipai Amerika kin long kiba la pynkhreh ban ïarap bad ban ïada ïa u pud u sam jong ka ri Israel.